Mentakasi palai kabadeka kandri tarik ubenai September usnam arajar arpuway henne ka step saushiteng jang mentakasi palai ujumai ba abakar adu kemban reu pai not magnitude lawan hapokatika nang ba Lucian ka ba hapokatika jelas Sichuan kabadai hapokari China ba nakane ka jingwan jote ujumai ba babon dan dia ki hajar ngot ki beru kila syakta na unel ujumai ba balai thoru ba kumba arngot ki beru kila klat hasyan ba lai ngot pa kila men saujur bat kat kum ka khubor ka bala yolom ru lai thu kumba san phong wat pagi digi beri ke bala shumen saw malu mala hadin jaka jingwan jo ne jumai ba hadin jaka jing dep jo ne jumai ba ki beri ke badai pe ka lain mariang wot kila poy ka te ka jaka ban lek pelaj em ki beri yo lese yo dan ki banang sa tap hapo ka jing klam ki building hapo ka te nang ba Lucian bat kini kinang pelaj em kle thoru kumba arpu artli ki yang kila klam khamaka hapo ka te nang ba bat kumba nreu hajar khandai spa saw ngot pergi breu ki haban patch nang no ane ki haban keriana na ka yen chongki hadin ka yen chongki kala khlem bat ki haban isana shi ki jaka banyadai kini ki breu na ka jingwan penjulor jaka mai mariang hapo katika nang ba Lucian hapo katika ri China bat ka sarkar China hadin ba unde jumai la daban one shop ya katika nang ba Lucian menta ka sarkar China kala baiting kala ne kala dan biang ya katika plan ban rebel ne ban snabiang ya kiteki building ki bakane ka jingwan tu ne jumai kala penjulori ki jaka sa chaki breu ba sarkar China kala airo ka jingyarap syakito ki lanat lane ki to ki breu ki bala syakta jor na ka jingwan tu ne jumai hapo katika ri China